Nopra banraki lekemen ya ke jingdap shispa snem kashnong mau kerwan akaba ya ke ni ke jingraki ya ke jingdap shispa snem ansayo ban penkut mentau snem hau banai Nopra arjab san kumta nakaliang ke seng sama shnong mau kerwan kabahapo jong ke South West Kasil District haringkan bat ke mau kerwat Sport Association kilayo ban pelong ya ke jingle kai beper ki bakentup ya ke jingle kai football badminton basketball cricket bat Yakob jingi Hakini ki jingi kai beper ke seng sama shnong kala yo ban penkut no ya ki jingi kai minta kata yo bat kalong ka ba shong shit ha ka ba yard bet yard 20 ha ka jingi don lang uba kitbor sing lingdo uba de president ka seng samla shnong mau kurwan bat uba 11 son wan yang uba de ex president MESA kum kong san ringkat kinong kit kam ka seng samla shnong bat ka MESA. Ha ke jingna kai basketball jong ki shinrang hapdeng ka dong ria thaulong bat dong phat san tempo la jump da ka dong ria thaulong da nrupo basket la san basket. Nangta ha ke jingna kai cricket jong ki shinrang la job da ka dong mau bena persha ya ka dong mau kram siem da arpnyo run Pat ha ke jingina kai football la job da ka dong mau bena persha ya ka dong mau krem siem da shigo la non bala tap da u David Kupar wanyang ha ke jingina kai jong ka kelamin la penya ya ke jing sam kusnam do usamla after sun wanyang ubade u secretary ka mau kerwat Sports Association bat la yo ban sam yi kusnam do kong san pat uba BS Marbanyang Ngongu iublay belapli kan kalat kalenti namta jongi kumki kun samla joka shnong bagi dia penyedon mentah kan ka jengrke ke jingdap sispa tali ki snem joka shnong ya ke jingyat tenti ke jongka ngasoban petpau ke jing ai kublay ya I nong peniat ya kan ke jinglang ke balkot kan ke por I bederu I presiden joka seng samla joka shnong ke jongi ke shnong mokurwat nangta ya ki samla rangba joka shnong ki benar kat lembat ni ha kan ke por ko menta Kamta me nak benta kinong kitkam jong kamokrat sport association nadu I presiden sekretari berkumjur kit khot ki jongka lemba jong ne kapor siketin akantin hakan de ka janmit pementa nakaliang ka jongi ngilio ban saki kini ki jingile kai ya bakum ka wen ki tenat rekam jaga snong kalio ban pen long ini ki jingile kai ki baper hakin ki tayo ki boleh nyok baro hakin ki benai ki balik nyok barok kata kalong ba kum kamokrat sport association kali ban penlong ki jingile kai la kalong ha ka cricket ha ka football ha ka basketball ha ka swimming bat kum ta teter kani barok ka pen kani ka pen kawara ya kawai na ki rensan hapol ka jong ka snong ka jongi ban pli ya kalat kunti nam ta ki khon samla kentai bat sendrang hapol ka jong ka snong ya ka ban yo ban ya rakhi ban lekmen ya kani ka jingdap sispa snem jo ka snong ka jongi bat lamba jongka ui kini keresan ki disiplin ki baper ki bakilio ban penlong bat kandai kawai na ki benta ya ka banyo ban lumlang ki kun samla juga snong bandon ya ka jingi teli ki jingi it ba jinglong kawai kum ka snong hi kala kenjo ya kini ki yung ni mau mer ba sispa teli ki snem oi ka snong ka jingi ila jubna la bananam keleng hi hapol ka jong kari kasi jentia ka jongi ya ka sinong mokorwan kapadap sya da ka buram ka akor lajan habarok kiliang
Nak takadaw ngadon ka jing kemit nanti bat ka jing angnut bat ngadon ro ka jing kermen. Balang ba jongi kum ki khon samla nginlong ka nuksa ka babhan nam ta ki weipat lamba jong ka ne ka jing rakhi ka jongi spa tali ki snem. Ba ai ba ka snong ka jongi nang ne sekmat. Nginlong kita ki nong song snong ki ba em ha ka jing em ka batib reu ka batib lay. Banlong ki nuksa ya ki weipat ki parasnong ki ba marjan ki ba marpa bat ngidon ro ka jing kermen. Balang ba jong ki khun samla jong ka sinong ka jongi kinlong ki khun samla ki balong ka jing syai ya kui pat ki para samla ot nyimla banlen ya ki jing sisya kat bangi im hagen ka imlang ka salang ka jongi ya kendu sibun ki jing ki ba kum ki khun samla kum ka sinong ka thau ya ji kendu ha ki babun ki liang la ka long ha ki jing di ki ba penbuat ki balong ka jing pentot beria ya ka met ka phat jong ki khun samla pu ka sinong ka thau la ka long ki jing ki bangi kendu aki babun kiliang rei ngidon ka jing kermen pat balang ba jong kini ki kandi ka snem ka bamta ya ka bangi ban rakhe ka jing tap si spa snem ngidon ka jing angnut ngidon ka jing khmit unti ba ka snong ka tha ka jongi kandon hap deng jong ka jing bha kandon hap deng jong ka jing long kawai kandon hap deng jong ka songsuk ka song sengai nak ta daw nak liang ka jonga ngakit bok ngakit riang nam ta jong phi kum ka mau kurot sport club ya ka ba phi le kan mau yang akum hagan ka por ben don kat lembat pi ngakit bokit riang baka mokrot sport association kanang kiu irat hakki barok kiliang kinlong ma pi kinong prat lenti kinlong ma pi ki phliak ding hak bedei bat ki kam sport hapo ka snong ka thau bat ngidon ka jing kermen ba ki kun samla na ka nika snong ka jongi kinwi ki kun samla ki badan sap hakki jing le kai ki ba pher ki ban warak nam war brom ya ka snong ka thau ya ka yeng ka sem bat ya ka jong ka district ka jongi